Khubor Kapatisi TV. Kalong ka Khubor ka pagkaman na kabanta jong baro. Lalap ka Khynnah ka baja na Umpling. Bat menta ka ladan hak di jong kipulit. Shim layo jing tip ya ka kwat ka khia jong ka ndai laong bakatang bat shen on sapha banle ya ka medical check up hakaway na ki hospital sarkar. Good news. Lalap mentah. She is being taken siapa organized. Pin riu spa ya kak tin la jong pin dam kam ya ka bakan kiu kak tin khasi kak tin la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka tin khasi kardop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong Saka weipan, kaktin kasi kam juong banya kiw yaw up, hinrengi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da kapati CTV, nakabenta ka jing mentoy upat ba.